Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa. Ïa ka shad suk mynsiem kaba lai sngi kaba la pynlong ha Jaw Weiking, ïa kaba la pynïaid da ka Seng Khasi Seng Kmie Wokha, ka la poi sha ba kut noh ha ka sngi U Blei ha ryngkat ka jingshim bynta lang kumba 1810 ka nongshad Khasi kiba la wan shim bynta haduh ki khlung ki khynnah bad ki rangbah. Ha ka sngi ba kut la sakhi da ki phew hajar ngut ki paidbah ki la ïalum bad ban wan shim bynta. Bun ki ruh ïeit ïa ka culture, ki pynpaw ruh ïa ka jingkordor jong kane ka lehniam ha ka jinglong mynsiem bad ka jingïeit ïa ka jaitbynriew. Ki nongwan ban sakhi lang ha ka jingïaseng ba kynthup ïa ki heh sorkar, naduh u Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah, kumjuh ïa u Myntri ka tnat lariti, u Bah Sanbor Shullai, u Bah L Hek, kumjuh ïa ki MDC bad ki Syiem ki hima ki la don lang ha katei ka sngi. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor na ka liang ka nongïalam jong ka Seng Khasi Seng Kmie, u Rangbah Dipson L Nongbri bad u Bah P D Nongrum, Vice President, ki la batai ïa ka jingkordor jong ka shad suk mynsiem da kaba ong ba kam dei tang ka jingshad, hynrei ka dei ruh ka lehniam jong ka jingkhuid jingsuba ba pyni ïa ka jingngeit, culture bad ka jinglong tynrai na lariti jong ki Khasi. Ki la ong ba kane ka shad ka pynpaw ïa kata ka jinglong soti bad ka jingsngewnguh ïa U Trai Nongthaw Nongbuh ban ïada ïa ka niam bad ka riti dustur tynrai. Katkum ka jingithuh jong ki, ki ong ruh ba ka lehniam ka pyni ka jingtylli hapdeng ki riti ki dustur bad ka jinglong jingman bad ka kamai kajih jong u khun Khasi Khara. Ki nongpynlong ki ïathuh ba ka shad suk mynsiem ka dei ka dak jong ka jingsdang ïa ka Ïom Rep, kaba long kum ka jingduwai phirat, pynïoh ïa ka jingïaid beit ha ka rep ka riang, ban bha ka kamai kajih bad ka jingtylli hapdeng u briew bad ka mariang. Haba ïadei shuh bad kane ka shad Weiking kaba la long, ba mynta ka kynti ka la long ka jingkylla namar ka jingbun jong ki rangkthei samla ban shad, naduh ki khlung khynnah, kumjuh naduh ki nongtem ki nongput, ïa ki nongput charity, ki bisli bad ki nongtem ksing, nongtem bom, ki la bun ki khynnah samla kiba la 18 snem shaneng. Ha ka lehkmen ka riti dustur jong u khun Khasi, ka pyni ruh ba ka jinglehkmen culture ka long ban pynpoi ïa ka jingtip bad ka jingngeit sha ki pateng ban wan. Dkhot ka seng ki pyntip ruh ba kane ka lehniam da ka jingtreilang jong u paidbah ba la lah ban pynneh ïa ka jingtip briew tip Blei ha ka akor ka burom. Ka shim bynta jong kane ka rakhe ka khubor sha imlang sahlang ka kyntu ïa u paidbah ban ïatylli, ban ïada, ban pynneh bad ban burom ïa ka niam tynrai, ban pynkhlaiñ ka jingïatip jong samla sha ka mynnor. Sha lympung na ki lad pathai khubor, ka shad suk mynsiem kaba kmen kaba suk ïa phi baroh bad ïa ki nongpeit ïa ki media jong phi ha kylleng kane ka ri jong ngi bad sha pyrthei hi baroh kawei. Te sa shisien khublei shad suk mynsiem ïa phi baroh. Te kumba phi tip hi, ban rap shuh shuh, kane ka long ka shad kaba ngi la sdang naduh u snem 1911. Shuwa kata ka ju don kane ka shad bad kaba ngi da long organize bad ka Seng Khasi ka sdang u snem 1911 kane ka lympung Weiking. Te ha man ki bnai pyrem ngi ju pynlong kane ka shad lai sngi, kaba long ka sngi shad ainguh ïa U Blei Trai Kynrad U Nongbuh Nongthaw na ka bynta ka jingkyrkhu ka jong u ba u la theh asei kyrhai na ka bynta kine ki saw aïom baroh. Te kumta sngewtynnat ban ïathuh ïa phi ba ka Seng Khasi ka dei ka seng kaba ïaleh ban pynneh pynsah ïa ki dustur ki riti, ka put ka tem, ka rwai ka siaw, ka shad ka kmen, bad ruh ïa kaba mynnor ha ka por ba ka jingsynshar kita ki kharlieh ki kharïong ka la don ka jingthmu ban pynduh pyndam noh ïa ka jinglong tynrai ba kyrpang kum ka jaitbynriew jong ngi. Te kumta sngewtynnat ban ïathuh ïa phi ba kane ka jingshad ha kine ki sngi kiba mynta, ka jingshim bynta shitrhem ka la long kham bun, ka la rung hapdeng ki khynnah samla jong ngi, kumjuh ruh ki barit kynthei bad shynrang, bad ki la sdang sngewthuh ïa ka jingshong dor jong kane ka shad suk mynsiem. Na ka liang ka jong ngi ka shad suk mynsiem, na ka liang ka jong ngi ka shad suk mynsiem committee jong ka Seng Khasi Kmie Mawkhar Shillong, ngi Ai khublei ïa u paid Bylliñ ïa ka jingïashim bynta lang ha kane ka lympung shad ba kyntang tam jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Lah ban ïathuh ïa i kaei kaba kham phylla mynta u snem kane ka phylla, kam lah ban ong ruh ka jingphylla, ka wat ka don na kawei ka liang, ka long haba phai sha ki samla ki jong ngi. Ka pateng jong kane ki pateng kaba mynta bad kine ki pateng ki ban sa wan, ka i don ka jingkyrmen. Balei nga ong ka don ka jingkyrmen, ka long kumta. Ha por mynshuwa ngi don ka shad, haba don ka shad ka kmen ngi. Ha ka sngi kaba ngi sngi nyngkong ngi shait don lai sngi lynter, ka sngi Nohkjat ngi dei don kai 10, 20 ngut. Te kumba ka long mynta, da ki spah ngut ngi la don, ki lai saw spah. Ka mynta ruh la saw spah duna ngi don ki nongshad Nohkjat. Kane ka pyni ïa ka jingkloi jong ki samla lut jong ngi, ki samla rit kynthei bad shynrang, ban ïeit ïa la ka jong, ban burom ïa la ka jong. Kaba dei ka matti kaba shong hok shong blei, kaba ngi la ïoh diang ti lyngba kitei kine ki kong, ki longshuwa ki manshuwa ki jong ngi. Ngi la ïoh ban ai sha ka pyrthei. Bad sa kaba ar pat kawei ka long ba mynshuwa haba ngi phai sha ka liang ki nongput nongtem, ngi don kiba la riew rangbah kiba tem. Te hynrei kumba ka long kane ka juk mynta, ngi don ki khynnah kiba 22 snem, kiba 18 snem, kiba 25 snem, kiba nang ban tem ksing, kiba nang ruh ym dei tang ka ksing, hynrei ka tangmuri dei ka jingput kaba eh tam. Dei ka jing, lada ba hikai kano kano ruh phin ym lah lada ym dei da ka sap. Te bad ha kajuh ka por ka jingdon jong ka skul jong hikai jong ngi kum ka seng Khasi ka la wanrah shibun ki jingkylla, ha kaba ngi ïoh ïa ki samla kiba lut, kiba nang rit, kiba la lah ban tem, ban ai ki jingtem, haba ngi ju leh ïa ki hynñiew tylli ki skit, haba ngi tem ïa kane ka sur tem jong ka Shad Suk Mynsiem. Te kine hi ka pynpaw ïa ka jingkiew bad ka jingïaid shaphrang jong ngi kum ka seng bad kum ka jaitbynriew, kaba ha kaba ïadei bad la ka niam ka culture jong. Ka bym lah long namar balei, ngin sa ïathuh noh khyndiat history ïa kane ka shad jong ngi mo. Ka shad ha u Khasi ka la don naduh ki por hyndai shuwa ban wan ka niam Khristan. Te kane ka shad ka long ka shad ainguh lyngba ki shnong, ki dong, ki long shnong, ki long dong, ki por mynshuwa. Kam pat don kata ka seng Khasi, pat don kita ki niam nongwei. Ka dang long tang ka shnong, ka niam shnong. Te kane ka dei lyngba kita ki raid, ki raid, ki hima, ki shnong. Ki don la ki jong ki ryngkew ki basa, ki don la ki jong ki rukom leh niam leh rukom, ki pynlong ïa ka shad ka kmen. Te kane hi pat ka la long pa kane ka shad naduh mynshuwa hi kam long shuh tang ka shad rong ki ong. Kane ka dei ka shad ainguh, ki shad ainguh ki duwai ïa U Blei. Ki pynleit ïa ki jingduwai, ki jingleh niam leh rukom hangto, haba ki ainguh, ki ai bam, ki phur, ki siang hangto, da leh da ka niam rukom kane. Te ka seng Khasi, ka jingwan jong ka seng Khasi pat kiba hadien, kumba shu phai noh sha ki liang ki skit jong ka jingtem, ka jingput hi. Niam nong ha shad Nongkrem ki bun ki skit, ki don 20, kam nong kynmaw ta 23. Te hynrei ki nongseng ïa ka seng Khasi kiba kwah ba kane ka jingshad ngin simplify ïa ka ha kata ka dur kaba ngin wanrah hynñiew tylli ki skit. Kumba ngi don kum ngi khap kane ka dei ka ri Hynñiewtrep. Ngi wanrah halor kita ki hynñiew nongrim ki skit kiba don la jong jong jingbatai jong kine ki skit. Te kane pat ka pynlong ïa kane ka shad ka jong ngi ban don ka jingmut, ka don ka jingmut kaba jylliew bad ka pyrkhat niam kaba jylliew bha kane ka shad jong ngi, ym kaba shu shad rong kaba ong mano re. Tang tai. Ha ryngkat bad ka niam. Kam dei kata ka kyntien la long niam dei. Bad kaba ar bad kaba ki kylli ki jong phi ki long ba kane ka kwah ban pynshai kane kam dei ka shad sngewbha. Hynrei hashwa ba ngin sei ïa ki tiar, ki tar, ki ksiar, ki rupa, ngi da pynleit da ka nguh ka dem. Kine ki dei ba la buh la tyngkai bha naduh ki por kiba ki longshuwa ki manshuwa ki jong ngi. Ki dei ki spahbah jong ka jaitbynriew kaba ki longshuwa manshuwa jong ngi ki la hikai ban ri ban sumar. Te kumta, hashwa ban hiar shad ha lympung ruh ngi da don da ka nguh ka dem ka duwai ka phirat. Ba ban biang ban bit na dong sha dong, naduh u nongïashim bynta ha ka put ha ka tem, ki nongshad la ki long ki kynthei ki shynrang, nangta ruh kumjuh ruh ki synran bad ki khmih kai. Kumba ngi ïashim bynta lang na ka bynta kata ka shad ainguh ïa U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw. Ha kane ka lympung ba kyntang ruh ngi ïeng lang ban ainguh kumta ha kane ka bnai Pyrem, lai sien ha ka shi snem, lai sien ha ka shi snem jong u bnai Pyrem. Ka khubor sha ki khun samla bad sha ki pateng ban sa wan ka shu long beit. pynneh ïa la ka jong ka riti ka dustur. Pynneh ïa la ka jong ka niam. Namar da phi duh noh ïa kine ki riti ki dustur, ïa ka niam ka rukom ka jong, haei shuh kata ka jinglong kyrpang jong ngi kum ki jaitbynriew ha kane ka pyrthei. Kane ka khubor ngan kwah ban pynshai sha ki khun samla ba pynneh ïa la ka, pynneh ïa la ka custom, pynneh ïa la ka riti. Bad sngew sarong ïa la ka jong. Bad kumta hi ngin sa paw ha kane ka pyrthei ba u khun Khasi u dei u jaitbynriew uba kyrpang.